Haulai spa sau punyo point ar meter hau medium wave uberingkat bar praspa 100 kHz pargum juru haga radio channel jangka duration free to air DTH kene kadai ko All India Radio Shillong. Kublai pi barok ki parlong nos ngam haga nega por naga nega studio ngin walam spi ya kajia keren markman ban u director but producer jangka film kandailat ya ka ba on perlat pai ba mentagasngi ka arpu pratering u rempang ar hajar arpo iba Commander Shangpliang kumjuru ya iba Goldenstar Suchiang ibalong uting shop jangka film kandailat ban Phibanylla Kharbhih ipuron jang ka film kandailat ti parlong aleken ngin ya abat ngap lang yagne ka jinya kren kublai pi barok ki parlong nos ngam ringkat lang ban ngah ke studio ngi sok men shika dei e ban ya kendo markhamat bai ba Commander Shangpliang ibalong u director bar producer jangka film ka bandang permission ka film kandailat ngidon ringkat ru ban ngi ke studio ga jonge ya iba Goldenstar Suchiang ibalong u ting shop hagane ka film ka ba andang permission parkum juru ngidon Phibanylla Kharbhih ibalong puron hagane ka film kandailat te ningo eng apidang samai phi baro lengot shagane ka program ka jongi te ningo eng ni apai shwashi ba Commander Shangpliang ibalong o director ba producer jangka film kandailat ya ka ba iba Commander ru ila angnut ba ban yo ban perlat pai ba no andai ba Commander ka film ka kerteng kandailat te ba Commander hakbas dang i ai kublai pi ya ka jing trai jong pi ya ka jing persang ga jong pi ba pin la ban penmi ya ka nega film bar kum juru ya ki bi pada ki film ki ba pilap mi ki por ki ba menshwa ka ka ba penlong i pi ba pin shim ya ka nega kerteng ban don da ka nega nongrem jong ka nega khana ha ka nega film ga jong pi ka ba penlong i pi kublai shibun i pi kong ba pila khat sung bha yangi ban wan ha ka nega studio ga jong pi iso ban ai kublai ya pi namar ba nge skem ba leng ba ka nega jing pen sawa jong pi na ka radio kan yarap ya ki pai ba bakin yo sngo bakin tip mat ki la banwan pej ya ka film haba pai ha kene jingkeli ke jong pi nga realize ba ki film ki bangala shna ken bun tli ki film ki de ki ba base ki badon ni ka social issue te ka jingtungu ba kongsan hi ban shna ne ka film kulong banwan ra ya ka moral ya ka khubar na ka benta ka imlang ka salang banga ai kerteng pada kandailan kam dai e ba kalong ki jingjia baro ki jia ba ya kandailan ten rei shibenta na ka ni ka khana ka puran ka ba ka karakter ma ka main lead ka poi shene she khandailat na ka banta ban kamai jak po yela de ka don ye ki arngut ki khon bat sa ka wei ru ka long bang kwa hi kumba ka kerteng ni khandailan ka dei ka kerteng ka ba original ngila ban ong jong ka ni khandailat menta ki yatip no da ka pb nga kwa ha ka wei ka liang ru ba kin yatip ken ba kan ne ken ka kerteng khandailat ka bari kerteng khasi shisha ka ta hi ka dei ka jing thmu ken bangala shnai ni ka film ka umot ba ombro ki jingja ki ja khandailan kumba ka kerteng galong hrei ki jingja kilong ki jingja ki balam ban poi sa khandailat ndai to khandiat na ba Commander ringkar ba kene ka khandailat ka ba pin sa penmi kan utli ki film pla penmi hadu menta ngala penmi kumba sau teli bat kene ka khandailan penmi menta benai ka dei kebasan ngini pai ba shi ba Goldenstar Suchiang pide uwe na ki aktor mo ngi ong na do na u ting shop ha kene ka film khandailat ka ka banta ka jong pi ha kene ka film khandailat hakane ka film kandailan ngashim benta kum khandiet kum golong ka negative role marbon seni ki film bangala ak ngabon sen nga ak kum comedian nene kum sporting actor main actor hakane long kum main actori tang ba dep upana yang ma kapakham hi kita ka role namar ngam ju malian ban akum gine ki role bun sen hi long ba comedian de kham ban ak tang ba hakane pat haka jingmut perkhat jong ki wei pat kat kum ka imlang sa lang singi sene tanga kham perkhat khendet ban akum gine ki role ngong yo le sek kan hier no kata ka jing internet ki briu yanga hendre nga la perkhat pat aktor udai ban ak gino karakter kat kum bala ayo director lo ibin tengah persyang iban ak higine takidon hi ki ba kham hakane ka film namar ba kumboong ha ka jimut perkhat ngi dai ban perkhat lang hadien kata ta ban long aktor ta ngila ban long no tang aktor hi bala ban long bro mau la ban long aktor yo ya kan no bantang o bha basne o ba don lu bro te ba Goldenstar om tangane ka film khandailat phila julong ru aktor ne o ting shop hi ba ki film kanotli ai ki film phila ak tharai hadu menta tharai approximately ngal ak hadu kharsan tali ki film ngumta ha ki film Khasi film jantia na kumno don lang jantia bat Khasi ru don kum ga film jantia ga dei ga bapau ha ga long da the lun thadien kata ka yung slek ru ga don balong main aktor mangahi chane ka film Khasi bat kalong ka papa sati jing maham o kila bon ha
te piang ba pi kham long ru u comedian dai Hai. kamot ka kham suk ye pi ba pen shimi to banta kum uting shop biriang la nong dai Hai. kat no ka ya pher da pi shimi ngi banta khandai la kum upana ba kat no ka shimpor pi ban ngam la ni ban song thu ya ka tu ka banta ni ka rule ka jong pi Ban ak kemudian nomor beliau lah ai saya yang kalau natural atau tahaga ban ak agne khandai lat ban ngar wade ngadang samla padon beliau takumno ban ak ta ngale hi research nang to ngai nang ta ngade kli lagi brio ni nagi beliau nagi perlok ta yo i lagi jongi khimar kamtang imlang sa leng jongi khambon gilong ta ki pana ma ngape ne kita hadian tengah praktis ban ak hagayit ma pakana kurkom ban ak negatif ban wan shisha kata kedur ban long bi tieng shisha tengah persyang ban pe hagayit tang ta ndala ak hang to ngai su ong ban ngam juk perkhat bade komra ka don akhmat ngai su ak la ka ak begum to ta hadian pat ngai igalong biang hi biang hi ta kamot pila la ban yo ne ban ngam ya ka ka ta ka banta ka ba u director u kwa ap wa pin le ne te ya ka ba sa ikta ki action ki jong pi ne ka jingle jong pi ha bo film gin se pe pen la pala ya ne ka film ha shang ki nam kai tingin ya pai pada sha i Phibanylla Kharbhih i ba long i puron mong ha ka ne ka film khandai la akum ikon de i Phibanylla i de i ba akum ikon dai namar bang langsung thu na ka jeng kran ba pi arut kirang ba udon pana te kamot i ikon jong i puron pedeng la ban ong mo i bamdon ka bang ni ka por phi pada pila ju ak film shwan ne ka de ka simen kong i pi Sin peningkong. simen kong Hai. phi so kum do ha pi sha jet ban yo ak film Ngalong kamen. la kamen Hai. ha school e pi ju le kai ki drama ki ke Drama tengam du lekai. Tangki jing sha jing roi tengah simenta. te pi yo ban ak film ta ka simen kong ka simpor pi ban practice ya ki dialogue Kasampor. ka simpor te Pangam pa jumalian te kasampor. mano ba penslur ba amen CM pi ba pi yo ban ak ni film I parajung me I ba penslur yang ai yang wat jutiang ma. Ladang action perkat baik ba kamera kamdan hajan te. Ak baik kum bangadan hayeng kum bangale hayeng kum bangajule ike. te to pi ak kum ka khun ka rupa mo ka kmi e jong pi ha ka film ka dai darikan dai aba pi shimi ka ne ga banta jong ka ne ga khun ka ba ha ka ne ga khana ngilam no han ka film dai ka dai ba shem jing e shem jing jar pi sngo kum no pi ba Sengsi bang ada I kami ke basyap jinjar paru umdan tian dayo sopana ru long mut saban tombor tai pimti pi ong ta bi don iba Goldenstar hang ni om tiang nomor ide tang ha film not in real ka dai tang mun chu biria i tai banta ho te ngi kermen pinang la banyak chaprang pi ba namar ba kadang tadi ke simening kong le si pi la menang jam chaprang ha ga kam ak film lan ni ha ga no banta ba pi dang le namar mentari pidang don school pidang haban petebit shu hero ban pule ban record ha te kum joro ngi kermen pinang ya chaprang ma pi ba te tong ina phai biang sha iba commander pa de manu ba tho ya ka khana next story jong de film ba commander ya ka khana jung ne ka film ngala tho hi hajing sha ngala persyang banwat iki kat to ningut kinong tho kot ngakwa ban pha ai correction iki dialog kat to kat ne tang ba kim kham ya lapor te ngala shu pun bahano lala de hi ya ki dialog ro badi ka khana ro te ka e ka ba kham e ba pin tho e ka story na ba pin direct ya ka film ka e ban tho ya ka story pi habun ki por pindut ban research hai kum kanuksa sha bangan wanra ya ki kato kane ki benta ki beja sisha khandailan ka simpor yang hadu sibnai steng arbnai e bangan don ka tuka jaka bangan itu ya kita ki briu kan kanang bangan yo ban penwan ka khana jung ka film kum ta hi ka la simpor yang te ya kani ka film bam ta ba pin pelai ba ne pin pelai ba ka ka arpu pratrik mata ubnai ni urum phang ne pi atari lang banu ne ka de ba pile hi marwe shimet kadai ke bangala direct but produce hi dalajong dang mangamarwe te ban pelai ba de ka de ba pin pelai hi ma pin ngala bu ya ka arpun ru tarik ban premier ban ngala khot ya menteri jong bari pej ya ka art and culture pa un pelai officially ya ka tugas ngi ka ba cinema hall tingin stang pun iya ki pai ba na duka arpu pratarik ba Goldenstar pa kum ba khat santri ki film pi ong dai te PPO jing pun tebet nang nu pilit pule pilit ya kan ka kom ak film ne kadi ka basuan hi na pi bat ka ele si ka baning kong ka film ka ba piang kasab jonga gede ka sab ka ba ai karpang hiuble marboni shangi padon kita ban le pentebit ka acting school giong
ngai kawan hinalade ba ai kerpang ublei te film benengkong janga gede ka hamlin yanga ta hakato benta nga aktang kendian hi kumu nongshong ha yeng jong aktor tangi bentai berit hadian panang ta kami ke film ki briu ki layawat ki ong dena e to khna olong ta ki tenan hang ta nga realize no kene gede ka sap ai kerpang ublei ngade ban don kam hok yaka naduk kata nga sedang ban rong no apa kini ki ban ak film Tiyan lo kani ka ba pi ak film e pi le EU de ba Goldenstar. don gi kam Ta ne pi le puli show ne pi pentebit show ne pi le EU de. Ni ko ban tip kendian mana pi kum u aktor. gi jing pule la de ngatre ki we pat ki kam ngum ta business Tre kam la jang. bon sen hinga le gini ki program gi sha khot ban host ki program ankor ma ban long chairman ne ban judge ki program ba per tum tai ba bon ba gi breu ki khot yanga ban le host keleng ki program Ban ne host program keleng ba kam ak film pila man penede ya ka. Kadang kadang dei tarai. kadon ga jing de nomor ba ngi yo ka confident habangi la malin ban yang stage kum to ka ta ka confident ngi dang yo kadang increase su kala pen malin hi kelas ngap tenat bai kita Ka e ke jing ang not jong pinang ni syakmat. kejing angnut jonga nang ne khmat ngam kwa ban kut tang hang ne hi ngakwa ban akshu shu ki film ngasailet ru audition jong gini ki film Bollywood ru menta ngal realize ke dei ka ba don come e ban like acting school nomor ba like audition kum to marsen like audition yi jong Mumbai kum to Bollywood ki ong by direct from which acting school do you pass ki ong by ni dei ban submit ya ka certificate ta nga ong em ngam don ni kata ke dei ke jing e yang ngi ban boy shaka level ba shaka national nomor ngim pass na ka acting school Te pidan jing temu ban pentebit haki acting school. don ni ke jing temu ban pentebit tang ba ya menta hi galong ka ba e ba mar ba ngi dei ban trai ro menta ban batangan Kendai. tengen nei ban perkar berta karata kam dei shu bala lar dei bang arpeus nem gadang suk ban ya be kata henry mata ka dei ka cingcar ban perkat shanongan ya shanongan ayu kumbong pare nga ya be mata tang just go with the flow to ngan pentebit hingan treshitam hi to it's okay Kadai kata kalau ka nomor ba ha ka jila jong hi la dang ye pen hi ka film making ane ka jing pen mi ki film ngilam shu am bakalong ka kanja jing smotenat la ne ka hobi jong kinong pen mi film ki ba direct ya film ki ba tho ba history ne ki khana jong ki film ane kampat dar long kum kata ka bangi I shabar ka industry ne ta ka khana ma ka bala ban lumlang ye kinong pen mi film ye kinong thau film ban pentebit shu Nomor ba kam mi film kam dei tang u director u producer u aktor ne ki actress ne ngidan bun ki pada ki benta ki ba ya dei ba kajing mi film ki bar ngila no ki balong in front of the camera hakmat ka camera ba ki ba shadian ka camera ki don bun ba dapat kum tu te isuk kan isuk ho chi sen don adu nong make up ki don adu ki nong tho script ki nong chna jing ruai nong ring kamera editor lighting barok ha costume shibun ha ke department kan Te ban paisa kata gan kelebihan iba commander kumno pijet ya kiting shop ki puron jong pi but ya baro hi ki bidon menta ha jing film jong pi ya kan film khandai la ningkong hi marsen ngayo ya ka kerteng bat marsen dep tho ya ka script ala khot ya kini ka audition te ha ko por ba nga khot ya audition pada ngamyo lut ya kini ki karakter ki ba kumanga ngala visualize ngala yo I kan kum kanuksa ba golden mat klamwan hi remat tu ka audition Iwan nang mana? Iklam wan. Te kumju ro kum Iwan ri ro iklam wan. Te kidon ki bawan tanpa kitu ki bawan pada kidon ki bangayo supporting kan supporting actress te ngayo na kitu ka bawan audition. Te hadin pada ngala persyang ban kan mau ya ki film bakila ak bat penihap kini ke karakter te ngasu sa propose no kumia Goldenstar bala tip iba kum bado nang tau pira nang ta I Wanri pengrop bat I Tracy ro bala ak actress ka film kebakerteng sa sisin kepada ke jongai tengala shujit no komta bat nga nitu ipi nga so komen ba ya ke banga ngala visualize ki deliver ya kata ka banga kmi lenti ha kene ka film kan bani ro than ro komno ai ki pai ba kita bicar kan oh kin bicar maki komno te kan no por pisimpor nado ba pisdang ba commander ship nai arnai hindro banai sistem nak anu pisimpor ya kan mentali kala pai hadu arsnem tu fi kan hadu man dapat ni ka film nado ba shwa mo pre and post production sim kala simpor arsnem kalong ka ba Asia ne ban me film nomor la simpor arsnem kalut ka sep ka babun dai kabun ti kobar bane ka tuna kan ti ki jaka la ne ki location ke bengi ong ka bengi la sa so ka de khandai lat ko ba ai ka teng ka film
kiwi pada ki jaka ki ba don ta ki jingjia ba pi ong dei ba Commander ki ba lam sha ka ne ka banta bakan poi sha khnai lat ne ka ne ka purun pedeng ke location ne ka jaka hai pi bo ka ba long kham don kam kham kong san ken kum le si kum ka shnong jong ka ne ka purun ne ki ting shop ne kum hai pi le ka ni ka purun pedeng ma kum ba pi ong ma pi kimi jong ka ki khambet khambiang hi kim dei than ki badok te ki don la ka jong ka yeng ka sem te ki ngapen i pa ki don hamaulai te hadin pade i khun pade na namar ba ha ka jingjang ni khana la long no khun tam sneng i la hap ban mi no kan te ha ka jingjin jar pade i long i la im yo shu kin ban sa ha ki ni ki me la phet na ying mi shu ban sa ki ying wai ki ba biang ti la sa kham shikendong ong no te ki la poi te ki outskirt ma ki ong kini ki than nongra kim pade hi kin ki ying ki ba bet biang te kalong hanongra ko man ka location ne ka jaka ka ba phile e ka shooting ka pi ka de hi hapo shalo ha shilong ha shilong kam don ka ba shakin no gum tai kham paji na kham jangai ha bar ko ide shalo kum tai ha shilong hi bat ki bun hi ki jingjar kum ha khandai lat kum tu ki don ki jaka bengi shoot tang kita hi indoor outdoor tang shilong hi te phiba apa pila yo lat ban ai ka ni film ka sin ka ban kong dei e ka jing mut jibkha jong phi menta phi so kwa ban let pentebet shu shu ko mo yang ba golden ne ba ila ak bun tri ki film men rei krem dei bala pentebet mo ba golden ne phi karta ti dang biang ba phi dang don school hadin ga jing pulia jing pendet phi school phi don jing perkhat kum no phi kwa ban let yang ka lan ban pentebet ha ka kam ak film ne phi don de ki pe de ki jing ang no jing thmo jong phi ka jing ang no jong ate ka te pang kwa ak film hi ka ak film hi mano na ki actress ni nam no mo ki ba phi internet e ban jet tem nang jet ki bun phi se so to na ban ruai ban euro ban vai ban shan sum tana ke ke jena phi to na e jing rai parang ke ke jena ki wei no ruai jong James atha nang ta ki bun hi ta chiren ta Arena Grande jong Shakira ru i kum tai i bun so ki bun bhai ki jing ruai ba ki bun bhai ki actress ru phi tana te mla ju ban jet nei la bun palan te to ngi kermen ma phin la hi ban shimi ka rai ka ba biang ka ba dei ha ka por ka ba biang ha ba phi dang don ha school menta te to ba Commander ba Goldenstar ba de phi ju something right phi ju so tana ki jing ruai phi ju por kum no like na ga ring film bar ga ak film ha barbor ngi ngau tanat hi ban ngap jing ruai namar ka jing ruai hi barbor la ka por jing ngau kumen rungi don kam jing ruai ha por bas ngau sir ngin kon kam jing ruai ka jing ruai ka de ka we ka long ka dawai ba yang gi brio habangi ngam kamtam habangi ngau tanat ha ka men sen ka ngau khoi ka ngau kumen tangi sai kan ot kan jing ruai ka no ka sai mi long kum ta gi tip share ruai le em ngam de nong ruai ngam de nong ak ngam mo ju phi ruai ta phi ak tat ma te ba Commander ba de nga pade nga sngu tenat ban ruai jing sisya menta lei ba nga don wei perlok kan ni sa ya ruai karaoke janmit te nga khot ya firu bin wan ya ruai lang ni ruai lang to let's see yo kitap kiti pada saki knai na kendong le ka le la ruai mo ka ruai long kan ni ka jing ruai ka long ba fi ka pen sngu tenat ka pen kemen kade em kade te ri ka ba kham sngu pelangan itu ipi ngam da dei tan ubre uban smart pada ban page film kata kalong ka jing pela tang ba cukup mah pi smart pi so tan ban pen mi film pat na film so na ban page film ha te menta pa dengan itu ipi mar kum bang ong ipi men syua bang asna ya kata ka film em mangadai unong thok kubor pon ngasna ya ka film ka baningkong ka dei spang ka HIV AIDS na kerma one way union minister syani shalong one ukerpat iki MLA kata pon ngalang nong thok kubor wong iki MLA pi subha ban ai awareness yaki brave constituency jong pi kum no bania da na ka ni ka jingpang HIV te hakata kapur ka klik inga ngan le kum no te ka penwan inga ngong tongan china no ka film bangan panra ya kata ka awareness halor kani nang ta ngas kasdang inga benong interest bangan china film te hadin menta bangala china la china pade ngalik page film menta ka jinglik page film jonga menta pade ngapej kumno ka technical kumno ke ring kumno ke acting hakata kalian ngasu smart no kumta kan ting ngala klet no te ka story ngala page palan ku ring kumno tu ak ngala fine fault kumta te dakata ka uncle kerja kritik kan menta na film pi on ba pi dang ningko ka film pi de ko ba pi ko ban ai jing pensai jing tip sik ba sebagai HIV AIDS te kuat ka we na ki film ki ba ningkong jong pi ka kriting ka ta ka film pi ka kriting ka basuan kumta jing mo pi dak jing keli ba bu dang don ceka yanga te segi we pada ki kriting pidang kan ma jong ki film ha ka we ka dei sa shisien ka we ka dei ka senjat mat ka we ka film komedi ba kriting sanlak pi film khot iba Goldenstar nak ta
Dengan taga por tharai pat film ma. Empat itu imat fila akarai ni. Marmon ada bah problem itu tengah flight day we nang tan day. Dia piom pidin nong tho khubor man shwa. Tak kamu day ba pila pentebit hakam penmi film ne ka production kum producer ne u director. Pi shunang hi. Kata bangas dang ningkong shu shnal ka shnam tu. Te rei hadin ha warjar khandai pade kadon kini ka kawai ka training ka ba ka khot na government of Meghalaya te ngayo bandit ka wai ka training ka badai sipang ka ne ka animation and filmmaking te ngali sha Mumbai kata ka film animation ka kham base itu ki kartun dah te ha kapor bangadon sti nga shim ka kabu bangan lek ki workshop nga sai adan ki workshop ngada penlut hi ka pisaro bangan lek workshop idon nin nong hikai kan ki ba yarap ban alis ka basic kan kumno ban thok script kumno ban nai ke film te malu malah ngayo hi kata ka idea warla kam dadai fully malong kum ka kurs ke badai nam ta ka filmmaking kan animation jing syang alabit hak tu ki por ngaklem penan kam pade kam show admission lah thai ka di ka kham em la da don hi ka team la ne ka jin jar pin la me tre lang dai te ba commander pi ba ngila mrong ba o de ubru ba shu na ka jing so so hi ka jong pi nang ba pi long on director ba producer jong ki film ki jong pi hi dai ka e ka ba pin sedang ban mi film nak menta ba pin dang pin mi da pila da sedang ka na tili pila mi sa ka basan pin mi pin palai ba ka ka por pi sedang ning kong ne ka menta ba pila tre ka kam bat bandang ye biteng ya ka ne Hakatu kapor ba sedang ningkong lele kamdon jing ngam tip ere kita ngasudon kapisa ngasu ai iki brio ngong sim editor ngala ai noring kamera ngala ai ngam tip e tengah kata ka filmmaking ta kapor menta kan bangala sedang sutu ika grammar jong kan ika filmmaking te ngala haban le bnia kan te ka bah menta nga bat kamtam menta le kumi kan ika script khandai lat hakajing su jonga ngala snguhun palat the next film ka jing ngam ta kalong bangan yo ika script ka babiang ka banganga sutu ki brio kin sutenan ya menta ningkong junga ka ba kalong bangan wat ya ka script ka banga smutu baki pai ba kin itenan te hadin katan la yo ka script ha direction te ngala kumno ngala yo hi ka jing smutu kan kumno bangan direct kare kata te na pedeng ki parabe mi film pi kum ki director kum ki producer hang ni ha ka jala ka jing ina mar kum bang ya kran sakmat ba kampat don ka industry ne Pijia dan bak commander kum ka jia kendo ne ka jia selok ne jing plu jing mot ne ka jia ai jing mot lang we ban yarap bantai namar ba omri bangin mi ki film ki ban sakut tang hapo ka jela jungi ko ba ki we pada shabar ka jela jungi kin itu kin yo so kin yo i ke film ki jungi nai kum ba ngi so sorong mentang don ka tu kan ingut na kinok mi film ki ba rai ka krteng jong ka jela ka jungi shabar nai te pijuran kum kata ka jia slow ba commander ne ka jia kendo jing ya MNC apa deng kinong sina film oh para no sina film jing kejing sisya kalong kumta imat banga judon kan ka mensim ban trei social activist kanya akan ma no du usnam arjar shipau ndai mangahi bala khot kong bala convince ka meeting ju kinong sina film ngila ya shnai ta ka seng ningkong ya ai kan ka Meghalaya Hill Industry kumtai tang ba hadin padeng iwan no ka kerteng sya kerteng ka bangi ong ka Meghalaya Filmmaker Association tenadu arjar shipau ngila seng ya ta ka seng masu nubak ka wikaliang bangabat ku presiden kan ju ka seng kinong sina film hadu mentah tengila ya keren shibun pi bat ka government ngila pen sngo kumba fi ong fi kampat dei ka karkhana mentah ka government hakata ka jing ya keren jungi ka ong te kalong lari recognize kum ka industries nai ten re habangi pai pade siki jing don kam la ne jing yarap signong sina film tengala ban ong zero ba he hadu menta kam don kano ban kentiu yang kinong sina film hadu menta ka singi la dengan ong fi ladangi let ka department jong ki let's say art and culture ni IPR ki ba dei page kan ki ong ba kam don kano ka guideline la ne ka policy ban jing yarap yang kinong sina film but hadu mentaro kam don hiru kata ka film policy tengila ya keren hina ya ka government na ka Porsche ka por mentali le ngila ong ton klet no kita lada fila ban sna tangi ki hall ki bangingin screen subu mentah jawai ka way hanong stoin ka way nang ta kumta ini duski kwartar ngim ong re IA yang itu ka hall ngi ongin siu ka pisa namar kum ha biju mentangi haban siu shilak shi po hajar hakashita yo te lada subu ka collection jingi shita yo ka po shi polak u ong ngi ai lai 4% te han jeli galeria pada 50-50 ngi haban yasam pin sutu lada ka don ka hall jeng ba don ka government te kan long ka jirap kan jirap ke siu dunar ka biang kan ti shibun ki jing ngilaya keren ngi scam ka we gasngi kan sa sutu ka sarkar yakini ki jing sa ka we bengas ngu yamram ka we kaliang namar fi ki pai ba jungi mentaro teng ki pe chikane ka industry kan ka filmmaking kum yaki nong AKA ki pe kum ki brio ki ba look down wat ki artist lo menta ki las dang don ni kita ki fan ngasutenat kum badu menin ngilik pois negeri mah oh tai badu terhini ki por bum syalili kiran gajing kran ben ta fi wat ki nong film
tengah kuat bahkan change ka mindset ki jungi ki breu mdei ban ong ban lek pe firm ngin long pop menta lele ngin ong ipi ngi kinong sna film ngi ai kam mi kini kinong ak tang ba ka jing ai kam jungi menta bangi mi return ka silong duna no kan tengi scam ka koi ka sngi kan sa flourish kani ka industry ka jungi kan ngi kerman ya kata he ba Commander nomor ba alamna don ka jing trilang ne ka jing shim tilang jo ka sarkar ne ka ba ki breu ki ba shimet bikin la banya japrang ne te kumba iba Goldenstar ne do ne la kro shmat ba mshim yo la tep ban le ki acting school te ngila dangi pet ya ki samla ki jongi ha ne ka jala jongi kidan bon hi jai kidan bon ki sap da pi ong ka kam ak film ne pi ong karwai ka siaw ne ki we ki bentar kidan ki sap yung ki ba bon bahan ne ne ka don kam ya kata ka jingalam kidan kam ban yo ki jaka ban pentebit ya kita ki sap ba Goldenstar ki ba pidan ban ong ki parlo let's say ki ba pet ya pi mo kum uta role model ka ni tadi ki film ki ba pila yo bat kum jo ro ya ki we pada let's say badang ang nuot ban ya film ki ba pidan ban ong ki namar pi pila ikendo shibun ki jing let's say ha ka jing altis pi kum no film naka liang jongai ka we ke jing ai men sen ya ke komba phe la ong ha po ka jala jingi ki don shisha shibon ma kita kisap ki badon he kam mak film kam rwai kam shat ki bon shisha tang ka we ba kasap hi kampoi chano la dangim lej ban pentebin kasa akut hi tang kum to hi ngi suyo ong hi tang kata uta la sedang kiu ka kut tang hang tai kadon kam shisha ban lej ban pule ban pentebit ya kata kasap ba boleh la ayaki lamar barbor ba ngasak kemau kata ka we kentien ba ong we orang ba ong ba aba pidon ya kasap la phim pendon kam ya ka blend shimbiang ya kata kasap jong phi hai ka dei sha kata ngej sha kata ba boleh ai kasap ingi hakan kan ngi dei ban lej ban pentebit ya kata kasap kat kum ba ka jok hi ke ngi dei ban yak kat kum ka por nyim dei ban long sa dien kata ka jing mut perkhat ban ong ba ngi ngim ju lej bale men lej kata liang kimi kpa de ban ai men sen ya ki khon jong ki ba ngin page hano ki khon ki don sap ni de ban ai men sen ha kata bikin lej ba ki don interest kin ngim de ban bon sen ngi shu ong ba ta shu lej pule ong ba me de ban long doktor ben long engineer hen mata ka chukum kata ka la kun ngi de ban islok bat ki khon ki kiti kumno kin ya jak ta klenti ke babiang ke maha jingkemen ke jongki ke interest ke jongki kene ke de ki jingkerpat jonga ya barok gitu ki badon sap sing ba pendon kam hok ya kesap ke jongpi de ki jing pule ben pentebet ya to kesap ke jongpi kade makaron kam ya ke jing pentebet ya la kesap bat na ka jok por gon kam ya ke jing treshitom ngatra indai ke jing kut jing mot ru nomor ba la rapi lej pentebet ru la rapi mdon ke jing kut jing mot bas kem ba ke jing tre minot jing treshitom la ban long len indai piba ya ki perlok kiba le sing mo ki perlok kiba pia kendo la ne ki proskol hakir ta gi jong pi le sing la no ke ki ba pidan ban ong yaki ba yaki ru ba kin aya kata kasap ke baki kidan ndai haskul te kidan hi ki bangla te banga ak ne ka film te kla shkli yang ala no kata ka film kan pelaj lana te hadin menen pangdang di school te ki ong apa pra amplat te ka film ong ha ki kli be yang ha ka suslam palat kata ka apa pra tarik ru kamu school jo pi la don ki fan ki jo pi kita ki ba pe ki ba aku ki pun ki bala YouTube kum tur ba ka channel jong i banker la klinga ani ngai fi pikiran YouTube tam ta jong ka film kan dai la te na pi ang ngong ha dan bak na la di big fan wi tate yo piso kum de gyong ta so kanar ru katai tong badan hi ki ba minus plus chawi shiliang ka chelo kum ta hi jing te kidan hi ken ki ba ya ro epi kidan ru ki ban ben epi kata kap de ban kata epi kai ki bang ban epi kalom ba kan uno pile ai ke ba phatam phi krekor ai ke ba phatam ka jo phi ak film ro ai ke ba phatam kan uno phi thmu ban le ro ai ke ba phatam temne leken da ki minus na ki plus ro kam le te to kin dai kli phi lang kum no ha ba film ki kli kum ta pro jo phi ki kli lang kum no da film yo hana mle ran ban acting tung ong acting kum hayeng kum ba phile kum ta hi ong perkhat be ba film shooting film kum ba ak hayeng hi kum ta hayeng te si atem si hala itu ak baik kum ba de da so dom la le dom de per jam hop jam kade kata tingi kit bo epi mo phi ba na pindang khanna ba pindang ya ti bon ba ha ka jing em ga jong phi kum ba yong ba Goldenstar dan kam ban pentebet ya kan uno la da om tang kam ak film ndai kan uno kam ta ka ba phi ko aru pidon kam ban pentebet ba pidon kam ban tre shitom shai ba Goldenstar ba Commander aru praterik on play ka film khandai lan
berat ngon iba Goldenstar kum ting shop ke jing khmi nanti ke jong pi hatu kan kring ki pai ba hatu kan ra ya kata ka jing so thu ha ki pai ba ya ke ke badon ke baja ke imlang salang ka jong ling ba kan ke film ke jing khmi nanti ba jing angnur ka jong pi ndala pala ini ke film hari nantang se phashi ba commander kum director producer nga long kum actor hagene ka film khandailan kan kong nga ai ka jing khublei bat ka jing yaro ya phi ki pai ba phi ai ki jing kershan yangi na ka por la klem ma phi ngimla ban le ai ya ki film mar ka jing kershan jong phi ka ai men sen yangi kane ka de ka jing kerpat ka jong nga kerpat ya phi ki pai ba snga bha ban yo wan kershan yangi ka ar pratrik wat ju snga tang na ki breu ba phi yo snge bo ong ba ka film ka long kumta kumbangi ya i hapo social media YouTube or FB kata controversies kala ya bon ha ka jing ya keren ya jamanta ka ne ka film namar ka dai khandailan ta phila ya keren bha ha gano ta kerpat phi berbor wat ju snap ya khliang ting ap sang bha wan bisa lagi jong ikmat jong phi ka film ka long kumno phin yo ki jing hikai shibon bha na ki film berbor ngi de ban sim ya ka jing bha na ki film ngim de ban pe ya ka jing sneu na ka film tangata sechi sen nga kerpat bing phi singa bha ya wan kershan yangi ba phi wan pe hapo cinema hall kuble chibon ni phi baro ba commander shwa pinjuba ta ka jing kliba Goldenstar hangani film japi kidon ki jing roi ha kidon artli ki jing roi wono ba thawi ki jing roi la thau do ba shibor mau kon ba dei nong roi tat la de wono ba roi pada yaki kedon arngut roi lang do don puak marbanyang bat ka perfectly shooting te hakani ki jing roi balong solo jung kan thai pada i roi tang i perfectly shooting kai ka jing angnot ba ka jing khmi ndi jang phi kum director ba producer jang film khanai lan kar pro pratarik mo shitayo ba pin ni pai ba ya film hatu kan kringe ki pai ba kum ba phi angnot bat la ra ki wan pe ru hatu kala mo kan ka khana jo kan ka film kan ai ta ka khubor shaki pai ba kai ka jing so ba ka jing khmi ndi jang phi ba commander ka jing khmi lenti hi kan long bet ya ka babha namar habang lapet ye kan ka film nga lapet shipet ngasngu thu halade ba ki pai ba hi kinnom ba be dalile ru am ba kin man pe ya kan ka film bar kiladon hi ki critics katok ne ken kilayaro tengam tip ki yaro namar bangadon mangane hagan rukam tang ba ka jingsu junga hingas ngo ba kinnom ba be bat ngadon ka ta ka confident ka jinget ba kinnom hun man pe tang sisin long ka tang ngadon ka jinget halade kin wan pe ba arsin namar habang apet sipet ngaru nga realize ba kumno ngala ban penwan ni kitu ki jingjia ki ba teng ki pun paranyang kriat ba teng ki deiru ki jing shisha dan rei kata ka dei tang ka jing khmi lenti ka junga dan rei ngi hi kinong sang film gidan kam jing kersan ki ba bat ngada ker parit ado ka mensim bakin one page kan amar don ki ba chna YouTube tu nai te ki ta page YouTube subscribe ta long kan nam ta jungi hi phia one page ha pa snama hall pi ka jing one page jung phia snama hall ki ba ka long jing ai mensim kan yangi kinong shna bat kham tam kini kinong ak kan pe kum ngan ai nuk sai fi ha asam menta kinong ak film ki layo ban kamai ta wei aktor da fi ha asam menta ba pau ubu da ka face kan arlak lailak ngi hang ne pade ngla shulong to siapa dayak ka film sa ai ting ai hero along no kumta te kadai tang ka hobi ka jongki te la da ki krishan ki ba pade ka sapoi ka wei ka singi ba gulen ni sa nga ba koman da film ai kata tengam man ak kumta makaram ka wei ka film ka lai char bangam kun ma po asam kami hadu shpokror te ta kadau ngabu kin ka jing kerpat ba la da ki wan ban krishan te ngiru ngin sa kiu kin kumi irupa badang kena menta ka wei ka singi kandon kalat ki ban yo kami jam namar menta te ban liwat kam sokar te kala long ka ba kan te hitai ke di ki jing kerpat bat ki jing kami lanti ki junga kan te nak leng ka studio ka jongi ro ngi kitbok kerbiang ye Phiba Commander Shangpliang kum director ba producer jang ni film khandailan e ba Goldenstar Suchiang kum tingsham u actor jang ni film khandailan ya Phibanylla Kharbhih bashime kum ta jang ka khun ha ni film khandailan ngi kitbok kerbiang ye phi shimet hi ba pinang kiu pinang ya chaprang ha ki kam ki jam ha ki jing tre ki jong phi khanun ru banta ba phi thmu ban le ha ki jing jong phi bat ngi kitbok kerbiang ru ba ka film khandailan kan long ka ba jom bat ki jang no phi kin urlong ban ngi kerben scam ru ba ki parlong no sang ki jongi kin ya kershan dem ye phi da ki bekili pet le se ya kin ka film bat kumju ru ngidan kam ru ya ka jing trelang na baro ki liang bangin la ban ya tei ya ka ni ka jala ka jongi ha ki banta per kham tam ha ka ni ka kam bu ngi keren menta ka kam pen mi film namar bangin non kam shibon ki ki bangi de ban le khana ba kan long ka lat galenti ka kabu ya ki long din mandin ki jongi kum kun sa ba komanda ipi bai badang khana badang buon banya ne kan long kunuksa par kan long ka jing lam nanti ya ki tingi ai khuble shibon ai pi baro lengon be plai por
kapur banyak keren bangi kapur kam syasyu ngidang hari ini kadang pun ha bangin ya keren tambah ladang kadang ai kapur ngidang ya bun ketian de kapur kam syasyu ini de kuble shibun e pi peran EP ba e Goldenstar ba Commander kuble shibun e ban ngikit bok yang sai sen partner ka studio ka jangi kuble shibun Parlong nosa playo som tan ya gajing keren markmat bat iba Commander Shangpliang Director bat producer jangka film Khandailan iba Goldenstar Suchiang uting shop jangka film Khandailan bat Phibanylla Kharbhih kapuron jangka film Khandailan te parlong ngin penkut ya kanega program da ka bangin ya sngap menta ya gajing ruai Khandailan ka balong gajing ruai jangka nega film balathau da iba shibor maukon kanega dei ka All India Radio Shalom Kun ka kun sim pilong thaba kilai porong pi dai